Ka sngi nyngkong ka taïew ba san ha ka por Paska. Ka jingpule na i Kam jong ki Apostol ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 5 haduh 18. Ha kito ki sngi, haba la don ka jingïasyllok ha i khñium da ki Jentil bad ki Jiw ryngkat bad ki nongïalam jong ki, ban leh beiñ ïa u Paulus bad u Barnabas, bad ban lynthem maw ïa ki. Ki la tip ïa kata bad ki la phet sha Listra bad Derbe, ki shnong kiba ha Likonia, bad sha kata ka thaiñ baroh sawdong, bad ki la ïalap ïa ka gospel hangta. Ha Listra la don uwei u briew uba shu shong, uba khrew ki kjat, u la long uba dkoh naduh dang kha, bad u bym shym la ïaid mynno mynno. U la shahshkor ïa u Paulus bad u la kren. Bad u Paulus, haba u la peit shaiñ ïa u, bad u ïohi ba u don ka jingngeit, bad un shah pynkoit, u la ong da ka sur kaba jam, "To ïeng beit ha la ki kjat." Te u la ïeng joit bad u la ïaid. Haba ki paidbah ki la ïohi ïa ka kaba u Paulus u la leh, ki la sdang ban pyrta ha ka ktien Likonia, "Ki blei ki la wan hiar sha ngi ha ka dur ki briew." Ïa u Barnabas ki la ai kyrteng u Zeus, bad ïa u Paulus, namar u long u nongkren ba rangbah, ki la ai kyrteng u Hermes, bad u lyngdoh jong u Zeus, bad u don ka templ ha markhmat ka shnong, u la wanrah ïa ki masi kyrtong bad ki kping syntiew sha ka khyrdop ba u la mut ban tyrwa jingkñia ha ryngkat bad ki paidbah. Haba ki apostol u Barnabas bad u Paulus ki la ïohsngew ïa kane, ki la kat ïa la ki jaiñphong bad ki la tur shaphreng paidbah da kaba pyrta artat, "Ko rangbah, balei phi leh kumne? Ngi ruh ngi long ki briew kiba kajuh hi ka jinglong kum ma phi, bad ngi wanrah ha phi ïa ka khubor babha, ba phin phai noh na kine kiei kiei ki bym lyrkam sha U Blei uba im, uba la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew, ïa ka duriaw bad ïa kiei kiei baroh kiba don ha ki. Ha ka pateng ki mynshuwa u la shah ïa baroh ki ban beiñ bad ba kin im ha la ka rukom im jong ki. Pynban um shym ïehnoh ïa lade khlem ka sakhi, naba u leh ïa kaba bha, bad u la ai ha phi na bneng ïa u slap bad ki aïom ba seisoh. U da pynhun ïa ki dohnud jong phi da ka jingbam bad ka jingkmen. Wat da kine ki kyntien da kaba eh, ki lah ban pynsangeh ïa ki paidbah na kaba tyrwa jingkñia ha ki." Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Phi lah ban shim ka Salm kaba 115 na bynta mynta ka sngi. Ka jingpule na Gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 14, ka dkhot 21 haduh 26. Ha kata ka por U Jisu u la ong ha la ki synran, "Uta uba bat ïa la ki hukum jong nga bad uba sumar ïa ki, u dei uta uba ïeit ïa nga. Bad uta uba ïeit ïa nga, un sa ïeit ïa u da U Kpa jong nga. Bad nga, nga ïeit ïa u, bad ngan pynpaw ïa lade ha u." U Judas, ym dei u Iskariot, u la ong ha u, "Ko Kynrad, kumno men pynpaw ïa lade ha ngi khlem da pynpaw ha ka pyrthei?" U Jisu u la jubab ïa u, "Lada uno uno u ïeit ïa nga, un sumar ïa ki ktien jong nga, bad U Kpa jong nga u ïeit ïa u, bad ngi ngin ïa wan sha uta uba ngin ïa shongneh bad u. Uta uba bym ïeit ïa nga bad um sumar ïa ki ktien jong nga, bad ka ktien ka jong nga kaba phi ïohsngew kam long kaba ka jong nga, hynrei ka U Kpa jong nga uba la phah ïa nga, ïa kine kiei kiei nga la ïathuh ha phi katba nga dang don bad phi. Hynrei u Nongpyntngen, U Mynsiem Bakhuid, ïa uba U Kpa un sa phah ha ka kyrteng ka jong nga, un hikai ïa phi nadong shadong, bad un sa pynkynmaw ïa phi ïa kata baroh kaba nga la ïathuh ha phi. Ka Gospel jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei.